If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. কাৰোবাক যদি বাধা দিয়ে, তই থাকিবি। আহিছে যে ফোন কৰিবি, মানুহ আহিব নহয়। টাইম লাগে, কিন্তু তহঁতে ধৰ আৰু ৰাখ। মইতো কালিও কৈছোঁ, মহিলা ৰাখি থ বুলি না। Sa shisien pat ki nongshong shnong na u pud u sam jong ka Assam ki la wanrah biang ïa ka jingpynthut ïa ka jingthmu pyntrei ïa kawei ka kam pynroi lyngba ka tnat PHE bad ban shna ïa ka top plang um lyngba ka skim Jal Jeevan Mission ha ka shnong Barapathar ha ka district Ri Bhoi, kaba don markhap bad ka jylla Assam. Kane ka la wan jia biang hadien ba arngut ki nong Assam kiba shong wai ha ka shnong Barapathar, kiba kynthup ïa u Tutu Majumdar bad u Nurul Islam, ki la leit ban pynmih ïa ka jingkulmar bad ban byrngem ïa ka longïing jong i Kong Juki Marwet na ka shnong Barapathar, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka ban shna ïa ka top plang um ha kane ka shnong lyngba ka skim Jal Jeevan Mission. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka 23 tarik u Nailur 2023. La ïoh jingtip ruh ba kine ki arngut ki nong Assam ki la ujor sha ki bor ka sorkar Assam bad na ka liang ki pulit Assam kiba don lang da u Circle Officer jong ka tnat Land and Revenue ki la poi ha ka shnong Barapathar ban pynsangeh ïa ka jingshna ïa kane ka top um kaba la ïaid shaphrang bad ba la jan dep marshiteng na kaba la mang. Bad don ruh ka jingthmu ban pynpra noh ïa kane ka top um. Hynrei da ka jingkloi ban poi noh ki pulit ka district Ri Bhoi na ka Pilangkata Outpost la lah ban pynsangeh noh ïa kane ka jingthmu ban pynpra ïa kane ka top um. Ha ka jingpyntip da ki nongïalam shnong lem bad u rangbah shnong ka Barapathar, u Bah Sony Nongtri, la ong ba une u Tutu Majumdar bad u Nurul Islam ki dei ki briew kiba la ju pynmih ki huri hura na ka por sha ka por ha ka jaka khappud. La pyntip ruh ba dang ha ki snem ba la lah, kine ki briew ki la don kti ban pynpra ïa u mawnongrim ba la mang ban shna ïa ka surok shnong lyngba ka skim MGNREGS ha kane ka shnong. Haduh ba la mih ka huri hura kaba jur bha ha kane ka thaiñ, bad na ka liang ki bor shnong hi ki la ujor ka ejahar pyrshah ïa kine ki arngut halor ka jingthmu ban pynthut ïa kane ka jingshna ïa ka top plang um ha Barapathar. Bad na ka liang ka trai jaka kaba la ai sngewbha ïa ka jaka ban shna ïa kane ka top um ruh ka la ujor da ka ejahar halor ka jingbyrngem jong kine ki arngut ki briew ha ka Pilangkata Police Outpost ha ka district Ri Bhoi. जमीन हम लोग का मेघालय है, ये जमीन दिया है हम लोग टैंकी बनाने के लिए। उन लोग आके मना किया है, बोलो ये असम है, मत बनाओ। काम वो मिस्त्री लोग कल गाली दिया है, मिस्त्री लोग भी हम लोग को आके गाली दिया है। ये जब हम लोग आया है तो बोला है तो भाग गया है, तब हम लोग थाना में एफआईआर दिया है। अभी बंद किया है तो काम तो हरामजादा बोला है मेरे पिताजी को, हमको, मेरा बहन भी है, सब दुकान में से सब घर में आदमी को बोला है, गाली दिया है, पूरा गंदा गंदा बात गाली दिया है ऐसे। हाँ, काम लोग बंद किया तो धमकी दिया है, बंद करो, मारेगा, ऐसे बोला है, धमकी दिया है। और मिस्त्री लोग तो भागे गए, ऐसे दम दिया है, इसलिए बंद हो गया काम। Ini jaga. Ini tinga. Te lagi te ong ki ba i ngi ti Meghalaya mo, bru mo. Ha, to la ai. Te lagi bru. Ba tu Assam byrngem ngi. Kumno byrngem? हाँ, ये असम है, मत बनाओ। ये हमारा मेघालय एरिया है। ये यहाँ से नहीं, और अंदर से हमारा मेघालय एरिया है। जैसा कि वो गगई का घर का अंदर जाने वाला रास्ता, उधर से हमारा मेघालय एरिया पड़ता है। तो हमारा एरिया में कभी भी कुछ भी काम आ जाता है, उसी टाइम क्या करता है, फर्स्ट टाइम में ये टुटू मजूमदार, क्या, टुटू मजूमदार वही पहले आ जाता है, आके कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करते ही रहता है, कुछ भी बनना नहीं देता है। पहले यहाँ में हमारा मेघालय एरिया का साइन बोर्ड भी था, उसको भी ये नूर इस्लाम ने उसको भी तोड़ के फेंक दिया। वो तो असम का है, दोनों भी असम का है। प्लस असम में रहकर भी मेघालय में आके हर टाइम ऐसा गंडगोल करते रहता है। तो इसके लिए हम लोग जितना भी मेघालय का आदमी है, आप लोग से रिक्वेस्ट है, ये हम लोग को जल्दी से जल्दी सॉल्व करवा दीजिए। अभी देखिए, ये जेजीएम का जो टैंकी बन रहा है, ये मनुष्य का माटी है, ऑलरेडी ये माटी मेघालय में रजिस्टर किया हुआ है। तो इसी में मेघालय का एक ठो काम बन रहा है, ये काम को भी इन लोग होने नहीं देता है। ये हर टाइम में इन लोग परेशान करते रहता है हम लोग को। इसलिए आप लोग का रिक्वेस्ट, आप लोग से रिक्वेस्ट है ये, आप लोग जैसे तैसे ये आदमी को हमारा हिसाब से पकड़ लेना चाहिए, अरेस्ट करना चाहिए। कौन सा मतलब से वो हम लोग को इतना हरासमेंट देता है, क्यों हर टाइम तंग करते रहता है? यही आप लोग से रिक्वेस्ट है, हम बस इतना ही कुछ बोलना चाहते हैं, उससे ज़्यादा नहीं।